khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. I mei jong nga, ha ka por ba i dang im ha ka pyrthei, ha kaba nga dang don ha ki 8 bad 9 snem, i thoh tonic solfa, bad katba ngam pat rwai ïa kine, im pat ai ja ïa nga, bad ka dei kaei kaei ka jingsah jingkynmaw ïa i mei jong nga. Bad ynda nga la wan na skul, ha ka por ba nga dang shong klas B, nga hap ban rwai shuwa do re mi. Bad ki dei kita kiba nga sah kynmaw, bad kaba ita i jingrwai iba nga la nang naduh 8 bad 9 snem, nga pynwandur, nga thoh ïa ka jingkiew bad ka jinghiar jong ka sur. Phi, i mei jong nga, ha por ba im ha ka pyrthei naduh 8, 9 snem, i thoh ïa ki tonic solfa, do re mi fa sol la ti do. Katba ngam pat rwai kine ki not do re mi fa sol la ti do, im pat ai ja ïa nga. Kata ka dei ka jingshisha. Te ka dei kaei kaei kaba nga sah kynmaw i mei jong nga. Te ynda nga la wan na skul, por ba dang klas B, nga hap wan rwai shuwa do re mi fa sol la ti do, do ti la so fa mi re do. I dei ita iba nga sah kynmaw. Te na ita i jingrwai iba nga la nang naduh 8, 9 snem, kine ki hynñiew tylli ki dak. Te da kita nga pynwandur ban thoh ïa ka jingkiew ka jinghiar jong nga khlem da tip ei ei ruh em. Phi, hynrei shu thoh kaei ka sur ka hiar, ka shu thoh kumta. Te dei na ita i daw ba haba nga thaw jingrwai nga thoh ryngkat bad ki not do re mi. Ngam tip kaei ka jingmut, hynrei nga shu, namar ita i sur u mih kumta, nga shu thoh kumta. Kim don kita ki accent bad kiwei kiwei kim don, hynrei tang ba ngan kynmaw. Ki dei kita. Te ynda nga la san, san, san ïa ka jingrwai ba dei ban pynbha, ban shem ïa ka, ban shna jingrwai. Nga rwai ïa ka kot jingrwai, ïa ki kyntien na ka kot jingrwai, nga rwai pat de da u not jong ka tonic solfa. Te katu ka jingrwai, ka jingrwai Khristan, ka pynlong ïa nga ba ngan tip ïa ka tonic solfa. Te la kham san, kham san la sngewthuh, nga peit ïa kitu ki sign bad kiwei kiwei, ba ka thmu kumta, nga thoh kumta, bad nga shna ha kata ka rukom. Phi, ka dei kata ka nongrim. Ka dei na ka kot jingrwai kaba nga rwai da ki kyntien tonic solfa, ka sur pat de kaba nga la lah bha. Nga don mynta tharai kiba ngam pat rwai ha ka cassette lane ha radio, kin ym duna ïa ka 80 tylli. Ki jingrwai Khristan kiba nga la buh mynta, kiba nga la shna choir bad ki jingrwai special solo. Ki jingrwai special solo ki don kumba 100 tam. Ki jingrwai choir kiba nga la shna ki la poi ki 50 tylli. Kumta kiba nga la dep pynbha. Tang kine ki dei tang ki jingrwai niam. Ki jingrwai niam, ngam ong. Ki jingrwai, kine ki dei tang jingrwai niam. Hynrei ki jingrwai pyrthei ba dei, mynta kiba dang sah, kiba ngam pat rwai hangno hangno, ki dang don ha ki spah tylli. Ki jingrwai pyrthei. Te hynrei mynta pat de, phi, nga la pan kham pynduna jingrwai pyrthei. Ka daw ka long, lada ngam shna ïa kine ki jingrwai kiba long kynthah ïano re ïano, kim ïa jia. Kine ki dei ki kyntien ïa kiba u Bah Dmixter Lyngdoh u Kaitor u la pynpaw ha ka jingleit ban ïakynduh jong u nongthoh khubor ba ha kano ka rukom u nang ban ïoh jingrwai ban shna jingrwai. Shuh shuh u Bah Dmix u la ong ruh ba haba ïanujor ïa ki jingrwai kiba mynshuwa bad kiba mynta, ka jingïapher ka long naduh bneng shaduh khyndew. Bad ka lah ban ong ba mynshuwa ki nongthaw jingrwai ki da thaw ïa kiei kiei kiba ïar haduh katta katta. Bad shi kyntien ki lah ban thoh ïa ki spah tylli ki kyntien. Hynrei mynta pat ki jingrwai ki long kumne kumne beit kiba sngewthuh shai bha. Ïa ngi kum ki khun samla ba ngin ïaid lynti jingshai lynti jingshisha, kiba dap da burom Blei ba tyngshaiñ bad ba kyrnai. O ngin rwai ïaroh, rwai ïaroh, burom U Trai. Nga lah ban ong ka jingïapher kaba mynshuwa bad mynta ka la long shaduh naduh bneng haduh khyndew, nga lah ban ong. Mar mynta ki nongrwai kiba mynshuwa ki da rwai, ki da thaw jingrwai, ki thaw ïa kiei kiei kiba ïar haduh katta katta. Shi kyntien ngi lah ban thoh ïa ki da ki spah tylli kyntien ban pynshai. Hynrei mynta pat de ki jingrwai kiba long beit kumne kumne beit kaba sngewthuh shai bha. Te naduh ka rukom tem ruh mynshuwa ka long jai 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 ka bang bha. Hynrei mynta ka dei ki kwah ïa jingrwai hit. Ha kajuh ka por jingrwai kaba mynta Mynshuwa ka da don ka sur, ka jingkiew, ka jinghiar. Hynrei mynta te ngim tip ki ong ka jingrwai kaba kumno. Ngam dei ba pynrem, hynrei nga imat ba kam don jinghikai ei ei ruh em. Namar ka jingrwai, to mynshuwa u tem da tora, mynmiet u hikai, u pynjah ïa ki khun ki kti, lane khun pyrsa. Hynrei mynta pat de ka long kumba u wer ksew. Phi, kata jingrwai mynta. Te ka mut nga lah ban ong ka jingïapher ka long naduh bneng haduh khyndew. Ym don jinghisneng, ym don jing, tang ban shu ïakmen, shu leh sngewbha beit. Phi, namar ba ka jingrwai barabor, ki poetry barabor, ki dei ban don ka jingsneng, ka jingkraw na ka bynta kaba la leit, kaba mynta bad kaban wan. Phi, ka dei kata ka por nga ong ba ka la ïapher. Te ki bun ki bynta ba ka lah ban kdew, ne lehse ka ktah ïano ïano, ngam kwah ban batai jrong. To ïeng, to ïeng samla, ïeng teng sha ïeng pyrna. Kyntu ka jong nga ïa ki samla. Katkum ka por, ki la nang ki la stad. Kaba nyngkong ka long ba kin pyntbit da ka jingpule. Ba kin nang ïa ka staff notation, lane kin nang ïa ka tonic solfa. Ha kajuh ka por, ka jingkyntu ka jong nga ka long ba ki samla kiba la nang ba la stad kim dei ban pyndonkam palat ïa kine ki tiar nongwei. Ki dei ban pyndonkam hi ki tiar Khasi. Lada ngi tem saw san tylli ki duitara long te, ka la bang bha. Lada ngi saw san tylli ki ksing ruh long. Lada ngi don saw san tylli ki saite ruh long, ki besli ruh long. Ha la kajuh kajuh ka style ki pynlong kum choir. Hi. Te hynrei namar ba ki khun samla jong ngi mynta ki la sngewtynnat ïa jingrwai phareng, jingtem phareng. Te ka jingkyntu ka jong nga ka long ba ki dei ban da pynïoh ka jingïaid, ki dei ban da pyntbit, nangta ban bat ïa ki riti dustur, ki jingtem jong u Khasi mynshuwa, bad ban pynheh pynkhraw ïa ka music lane ka jingtem. Phi, ka dei kata ka jingmut kaba nga angnud. Ha kajuh ka por, mynta ngi dang, ki Khasi ki jong ngi mynta de, ki khynnah Khasi mynta stad, ki shu tem beit kumto, ka la shu kut kumto. Hynrei la kumno kumno ki Khasi kiba la nang la stad kin shim nuksa ïa ki jinghikai na kiwei pat, bad kin thoh, kin pynmih da ki kot ha ka ktien Khasi ban batai ruh ba kata ka jingpule ka jong ki kin pyndonkam ruh ha ki skul lane ha ki music school hangno hangno. Phi, ka dei kata ïa nga lah ban pyni hangne khyndiat. Sat ïa nga, ki wan wat bniah ïa nga kumno nga tem ksing, kumno nga tem duitara, kumno nga put besli, bad kumno nga ju rwai ïa jingrwai Phawar bad kiwei kiwei. Te ki la pynmih ïa kine ki kot bad haduh mynta nga imat ka long ka jingmyntoi na bynta ïa nga nyngkong bad ïa ki hi. Namar ba da kine kiba ki wan research ïa nga, wat na ki nonghikai jong ka hapoh skul Martin Luther ki wan ban kylli bad tohkit ban research. Te nga mut ban ong ba ki nonghikai jong ki music school ha kine ki sngi ki dei ban hikai.